Kublai yapi prolog baro sai sen biang ngapriang subha biang yapi syakane ka YouTube channel chonga choprlang song thiang channel. Hakane ka video matak sngi ngan batai langkot yakane ka film kadar ek prem katha. Kadai ka film kabala ak da u sanidol kum u Tara Singh bat ka Amisha Patel kum ka Sakina Ali. Yakane ka film la rilis haka khasan tarik jong ubnai chun jong usnem Arhacarway. Hakane ka film lapan i haka por badang sensar ka sarkar phareng ha usnem khat khandai spa sau phu nyau ba kalarai ban phiano yaka India haki artli ki benta kata kadai ka India bat ka Pakistan lengba ki artli ki niam Hindu bat Muslim ki Hindu ki dei bansa ha India bat ki Muslim ki dei bansa ha Pakistan bat ru yakane ka an la mencurlang da ki nongilam niam jong ki artli ki niam Hindu bat Muslim bat kila ya sign ru yaka agreement baki jaka ki puta kide ban sa bej ha ki cho hi ki trai jaka Henry sneo bok penban kane ka agreement kala khain no namarba ami kersan kacing yaki ka bacur bha hapdeng ki Hindu bat ki Muslim hado balak pelong yaki ban no ya ki baro de pej yakane ka video hado bakut pin sa shem bat pin sa tip yakane ka cingcia habas tangka film lapan i yaka kame bat ukpa jong utara bat ru yaki arngut ki prakan thei ki bdei ki khon ar ba ki shong kisa ha Lahore nongba ka Pakistan ba kila baberu ya ka cingbam lech phai chongki sha Amritsar ka nongba chongka Punjab haswa chongka cing penmentano ya ka India menta kala dei yaki ban lech phai no sha Punjab namarba kimde ki Muslim hanrei utara pat udon sha Amritsar namarba unyak trong haswa bakin mi no na kata ka cakasa chongki ukpa chong utara ula ai marsi song ka dawai bi ha kita ki khon kenthei chong u ba uong ba kidei ban bampat haswa baki Muslim kin pinyap yaki ha kata ka por lawan uparlok Muslim chong utara ba ula khot yaki bakin leksa shwa hayang chong u hanrei ka kame bat ukpa chong utara pan kim tre ya kata ka ching khot chong u kumta kila kut chimut ban mi no ben ban lech sha Amritsar anda kila poi ha station kila kiau ha ka train hadian katto kane por ki paj bhur Muslim kila turthma persha ya kane ka train namar ba kidon ki Hindu bat ki Sikh ha kane ka train bapli kine ki Hindu bat ki Sikh ki yale ban phedre ban yada yalade penban la sya penyap lut naphang kat ki badon kuntup ya ka keme bat ukpa batru rangkat ki parakan thei chong utara la sya penyap lang hang tahi katren kala dap da ki menjap sudah ki badei chong ki Hindu bat ki Sikh ba kala poi ha Amritsar station ki Hindu bat ki Sikh kidang ap ha station ban wan shaw yala ki bahayang lachong penban kila yoi ya kacing penyap ba klemap jong ki Muslim yala ki bahayang bahasem hapok train bad utara ru udon lang hangne ban ap ya ki bahayang lachong bad ula yoi ru ya kane kacing syak penyap jong ki parado prasnam lachong da kacing bitar ki Hindu bat ki Sikh kila ya form ka wei ka kanhun ka ba klan bha ha is Punjab rengkat utara ru udon lang ha kata ka kanhun ban keput keliang da ka ba penyap lang naphang ya ki Muslim ki badon ha Amritsar station ki ba dangmut ban phetkrat sha Pakistan ha pedeng kane ka chingmai chongki ya ki Muslim naphang utara ru ulamud ban majlang ya kine ki Muslim Henry
kat ba udang mut ban maj ula yui ba dei penban daka sakina kaba bat artat ya ka Taj Mahal barit ha ka keti chongka kaba mauhi ula ai ya ka manswa kum ka ching ai snobha ban sa ching kemau namar ba hakane kapor kilamut ban lejno sha Pakistan namar ba kidei kinia muslim kumta utara ula plaj imno yaka kumcu ya ki bahayeng chongka kat ba ki bahayeng chongka sakina kila yo rongut hapo train hanrei makapat kala lajno nakti chong upa chongka namar kaching kharni palat chong kibreu ukpa chongka ro umla le ai sho ban yarap yaka namar ha kaching kharni palat chong kibreu kumta ka sakina kala sha eno ha ka train hangta ha station haden katto ka nepor yaka la lap da wei ubreu ubamde u muslim ubala itho yaka ba ka dei ka muslim kumta ula khotbreu ban pinyap no yaka namar ba ka dei ka muslim henry ha ka ne ka por ka sakina kala yolat ban mare no na kata kacaka bat kita kibreu kila tebe yaka henry hakum ka ne ka por utara ula yo ban yarap no yaka da ka ba ula ta da ka snam ha selangmat jongka kum kadak ba kadai kalok jong u kumta kine kibreu kimla le ai sho yaka bat utara ru ula yalam no yaka shayeng jong u bat dei hangne ba kine arngut kila kanmau ya ka ching im chongki ka ba la le no manswa da ka ba yo i ya kata ka Taj Mahal barit ha ka ba utara ula yo tam na station train bala light no nakti jong ka sakina menswa utara ucu lej bo chengbam hapo hostel jong ka sakina da ka trok chung u rangkat bad u perlok chung u udarmia bad dei hangne utara ula ya kendo bad ka sakina hapo hostel jongka na lor ba udai u driver truck udan ru kaching angnot lane kaching thmu chung u banlong nongrwai kumta kine ki parlok chongka sakina kila thok yo u ba ula yo kalat ban yakendo bat ka wei kanong hikai chingwai bala shuak nong hikai da ka sakina utara ula kemen bha ba ula yakendo yaka bat ula karpat ru yaka ban ai kalat yo u ban rwai haka music show hapo college chongka henry hakane kapor ka sakina kala plano hau ba kamde ka nong hikai chingwai henry ka dei tangka khna school hakaba kila shuthok kai ya u utara pat ula songsi haba ula tip ya kane ka chingthok chongka ya u kumta ka sakina lembat ki perlok chongka kila yui ya utara ba ula sungsi kila lej ban yakendo ya kan nong pinyat college chongki ban alat lem ya utara ban rwai ha kata ka music show hapo college henry kane kan nong pinyat pan kamsha ya u namar ba udai tang u driver drong kumta ha kane ka show kat ba ka sakina kadang mut ban perform kala penpena ya ka kerteng jong utara ba ula donlang hangta ban ai ya ka chingrai jong u ha ka chaka chongka kumta utara ru da ka chingslur ula sei yala ka sap jong u ban rwai hadu banda lengok lut baro kibala yui ya ka sap jong u kat ba ka sakina kala mut ban lejno selasnong namar ba kala pendep ya kacing pule chongka utara pat ula ai
ya ka wei ka ching ai sngopha barit bat karu kala ai ya u da wei u senteu sau barit kum kadak bansa ching kan mau anda halanti ka sakina kala plet ya kata ka song la shem ba ka dai pun ban da ka Taj Mahal barit hangne ka ne ka phlem kala phai biang ha ka ba utara ula yalam no ya ka shayeng chung u na kata ka ching sha tebe jong kita ki bom dei ki muslim utara bat ka sakina kila poi hayeng chung u bat ula ongru yaka ba ka chingta sindur chung u yaka kamdon ke ai ru ka chingmut hanrei ka dei tang ka ching plek im chung u yaka haden ba ka sakina kala bena ba ka keme bat ukpa chongka kila yap ha kata ka ching yaki lengba ka ching shem yaki tiar chongka keme chongka na ka wei ka kamera hapo station train ka sakina ka sedang ban im bat bansa rengkat bat utara hayeng chong u haden kata kanya chong u ka tim ba utara ula penre ya ka wei ka kenthei muslim ha ka ba ki pramarchan ki persha ya kane ka chingle chong u kumta kala penbor yu ban lej bo no ya ka sha muslim refugee camp bat utara ru ula kangu ya kane ka chingong chongka kumta utara ula kre ban lej bo no ya ka te anda la poi ha khapot ha lanti ban lej sha Lahore ka sakina kala phla ha u ba kala yo pule ya ka diary chong u ba ula tho hapo diary ya ka ching e chong u ya ka kumta ka sakina ru kala penpau ya ka ching e chongka ya u haden kata kila lej phaino sha la yeng da ka ching kemen batru kila ya tho shong kurim sandon hatu ba kila long ka keme bat ukpa chong wei ukhon chanrang ba karteng u charan chit lane yakhot e ya u chite te hakawei ka sngi lekamen holy ka chongki ka sakina kala yu ya ka wei ka kot khbor ba larim ba ladon ka dur ukpa chongka uba karteng u Ashraf Ali bat u balong ru u khredo chong ka seng muslim kumta kala sotho ba ka keme bat ukpa chongka kidang im te kumta kala yo ban ya kren phon ru ya ka keme bat ya ukpa chongka lengba ka Pakistani embassy ha Delhi bat kala ya thoru ba kala yo khon wei ukhon chanrang kumta ukpa chongka ula penbej ban wan shaw no yaka lengba ka aeroplane ban wan sha Lahore haden kata ka sakina kala kre ban lej sha Lahore utara rangkat ukhon chong u chite kila dei ban sanran lang yaka ban lej sha Lahore hanrei ha ka last minute la shem ba ka visa lene ka tiket chongki kim patla ban penbiang kumta la penlong ya ka sakina bakan lej marwei da ka ching sanot yala ukhon la chong anda kala poi ha Lahore kala ya shambiang yala ka keme bat ukpa chongka ba kila tharai ba kala yap ha ka to ka ching yakhi haden kato ka nepor ka sakina kala mut ban wan phaino sha India hanrei ka keme bat ukpa chongka pat kim sha shu yaka banlej sha India namar ki ong ba kalong ka ba e yaka ban song ha India namar ba ka dei kaniam muslim ka sakina kala pangnot haba la yo sngo ya kane ka chingkhang chongki haden kata ka keme bat ukpa chongka kilamut ban penyatho arsian biang yaka bat wei ubreu ubadei uparaniam muslim hanrei
ka sakina pat kelak kentaj ya kane bad u kasih sahab ru ulaong ba kadai ka pop ba ban ya tho arsen ha kapor badang ya syong bad ulok hanre ka kame ukpa rengkat mama chongka pan kila ya bitar syapang kane kumta kila setkut yaka ha ka wei ka kamera hangne la pen iru ya utara ba umyo ya ka tiket benlej sya Pakistan te rengkat bad u parlok chong u udarmiya badru bad u khon chong u ucite da kabor kila ya rungtu sya Pakistan ha khapot kumta kila poi ha Lahore bad kila mut ban sakshwa hayeng chong u parlok barim chong u tangba kila eno namar ba la thlia palat kolok chong u parlok chong u haden kata kila wan poi hayeng keme chong ka sakina la yo iru ba kala mut ban yatho tangba utara pat ula poi no ha kapor babiang haswa ban penyatho yaka kumta la chanmi kaching yasho hapdeng utara bad ukpa chongka u Ashraf Ali hanrei la pen sange no da u kasi saheb u badai u nong pen yatho haden kata ukpa chongka sakina ula bo no arteli ki kendon yaki namar ba ula yui ya kaching ye chongki baro arngut kata kadai kabanakong kidai ban syong bansa no ha Pakistan bat kaba arpan utara udai ban penkelano sya kaniam Islam ha kasingi kababod utara ula pediang ya kane hakmat ki pajba bat la hukum ru ya u ban celau cam da kabaong Muslim Pakistan bat yap kloy ya ka India baru udai ban join no syaki sipai Pakistan ban turthma ya ka India lemda kumta umla ban yasong bat ka sakina hanrei utara pat ula kentaj ya kane bat la mi ru kaching yasho ha kane kapor bat da kaching bitar utara ula penyap no ya kine ki pajba balak pha da u Ashraf haden kata utara ka sakina bat u khon chongki baru rengkat u darmiya u parlok chong u kila yo ban phetno nangta bat kila yo lat ru banre ha ka wei ka yeng kashnong ka badon hachan khapot hanrei kane ka tra yeng pan ka dei ka breu ka ba lalot ka ba kwalut yaki chingdeng ksier jongka sakina baro bat kala ongru yaka ba kamnom yatho breu yaka chingre chongki hangta lada ka ailut yaki chingdeng jongka baro haka hanrei ka sakina pan kamshem la ailut yaki chingdeng chongka kumta la bekno yaka shabar tangba hakane kapor lawan lapno utara bat kila mino na kane kayeng haden kaching mi chongki ukpa chongka ula wan poi hakane kayeng ba ula tip ya kachingre chongki hangta hanrei lapshu yaki bat ula yo kene biang ru yaki chingdeng chongka sakina na kane kabreo haden kaching tre sitom chongki utara ula yo ban pensyong no haka wei katren kit kan phat kaba mut ban lech supply sya India kumta u Ashraf ru ula yo chingtim ba kila don hangta hatren bat ula pha sange ya kata katren kumta la mi kaching ya syo kaba sherkhe bha hapdeng chongki hadu ba ukpa chongka ula kum siat no ya ka sakina naba umut ya utara bat la plong yaka ban yapler haden kane la elam no yaka
sya caka sumar. Ha caka sumar ka sakina kelak tibreu biang. Haden ba kelak posneu ya ukhon cangka ucite ba ulahap na cingsden padoi. Haden kata Ashraf Ali ukpa cangka ulak pediang ya utara kum upersa kurim cong bat kila yasuk no hakane hi kapor. Haden kane kacing yasuk bat ukpa cangka utara ka sakina ucite bat udarmiya kila wan phai no sya India da kabasuk basan. Bat de hangne ru perlok ba kane kaplem kala poino syaka bakut. Lara phi itnat ya kane kaplem sa share like bat subscribe ya kane ka channel chunga khnang bangan sa permi shushu ya kum kine ki story love story kublai sibon.